don ko wei ketien ka bas nyu tenat ba ka bongkum ni bakan dalong bagi ta ke jing ki badan ha ka jing im jeng yiru kin long kum ki WhatsApp status ki bala banja no kum tu tang hadin arpu sau kenta kublai pi ki perlopi jenga manganga de remingson bamon marsajisin ngapning sobhai bi hapo jongani ka channel jengi langba jongani ka jingi thokana ka lengkot mendagasngi kani ka jingi thokana kalong ka jingi thokana shphang ko wei ka long ying long sem ka baduk ba ka ba hateng tang ban bam ha ying ru kim juyo kata kalong ying ka ba kendu ya ka jing ka ba kraw tam ha ka jing im jongka tilaji ha ka wei ka sngi upa jong kata kalong ying long sem ukhot yo wei ukhon jong but ha kata ka por ha kata ka kamera jongki don artli ki t-shirt but utau upa jong utau khna ula kali na utau khna khon ya tho enga katno ka dor jong kite ki t-shirt but utau khon ushu gas ya ka dor jong kita ki t-shirt but uong kala bande $10 but ukpa jong uneu khna ula shim ya ka wei na padeng jong kita ki t-shirt but uong ya utau khon jong khilej hayo but di ya ka ni ki t-shirt ha ka dor $6 uniu knaru klem kentaj ya kata ka jing pha jong utau khpa jong namar bau yo i ya kata ka jing ya kata ka jing shitom ka baki kendu hayeng jongki but upar khat halade ba kala de ka porenga bangan le ai nak mta ka yeng ka sem jonga but kumta uni khun ushim ya kata ka t-shirt nak ti jong utau khpa jong but umi na yeng barkat ba urang shong habar kumta upar khat halade kumnu ngala banli ya kan ka t-shirt ha ka dor $6 but ha kata ka por ka wan ka idea hak pok lo jemut jem perkhat jong but urung biang syapo ye but namar bakim don istri baun istri ya kata ka t-shirt but ubu ya kata ka t-shirt hapo do umban ya kata ka t-shirt da kita ki jan ki berim ki badan hapo jang kata ka yeng jangki hadu ba kata ka t-shirt kala bej kumba istri ura ya kata ka t-shirt but ulej hapo jang gawe ka station banterwadi ya kata ka t-shirt berkat ba udang terwadi ya kata ka t-shirt ha ka $6 but khadu hakata ka sngi don uwei ubru ubayat lenti nang ta u isen ya uni khna but uthet ya kan ka t-shirt hakador $6 tangka uni khna da ka jingman ulai phai shing ban ya thoyo pa jumu ba ngala bandi ya kan ka t-shirt hakador $6 tangka but ha ka sngi ka babur uni pa ula pha di biang ya uni khna ya ka wei ka t-shirt ka barim hakador $4 tangka uni ukhna ro ha ka chukur kam ukhlem kan taj ya kata ka jingong jong ta ukpa jong bad ukhlem kali jingkali ya ukpa jong kumnu ngala bandi ya kan ni ka t-shirt ha ka dor $4 tangka bad ha kata ka por udon ka wei ka dur stiker ka dur jong o Mickey Mouse bad ushim ya ka dur jong uta o Mickey Mouse bad uta ya kata ka dur ha kata ka sopti bad ulei banterwadi ya kata ka t-shirt ha kamat jong ka wei ka school hakaba ki khon ki baruspa ki wan ban lik school hakata ka school but endala wai kata ka school ki kimi ki pa jong kita ke khna ki wan shao ya ki khon jong ki nagata ka school but hakata ka por don uwei ukhna ubapule hakata hi ka school uyo i ya uta ukhna ubadi ya ka t-shirt ka badon ya ka dur jong Mickey Mouse berkumta ulat thlia ya ukpa jong ban thet ya kata ka t-shirt na uta ukhna uta ukpa jong uta ukhna school umban si uha ban thet ya kata ka t-shirt but namar ba uyo i ba udei ukhna ubarit ubadi ya kata ka t-shirt uyo i ya kata ka sap jong uyo i ya kata ka creativity jong berkumta ha ka jaka ba un thet ya kata ka t-shirt ha ka $4 u ai extra $1 ya uta ukhna uta ukhna ubaduk beli umara shiyeng daga jingkemen ba ulala bandi ya kata ka t-shirt ha ka $4 ka t-shirt ka basyong dor tang $10 udi ya ka ha ka $4 Henry wan la kataru uta ukpa jong uta ukhna shem la kemen ya kata ka jingla jong khon jong bat ha ka singi ka babut ushim ya kata ka t-shirt ka bawa hangta haying jongki baru ong ya ukhon jong khon ngatip bagani t-shirt kat kum ga jimut jong me ka de tang $10 kilej biang chayo bat di ka hakador $4 bat ngakimi lenti khon ba phila bandi ka hakador $4 uni ukhna ro ha ka jokopor ukhlem thlia ya ukpa jungo ukhlem kli jingkli ya ukpa jungo ba kumno ngala bandi ya ka t-shirt ka basang dor tang $10 tangka hakador $4 usumi lakami na yeng jangki madha ka jokopor ula perkhat kumno ngala bandi ya ka ni t-shirt unang perkhat ha ka por kumno ngala bandi ka lapnon kamlut ya baroki idea Henry kam wan shu ka idea ka bathamai hapok ka jimut jim perkhat jungo mat hakum kata kapor uyo i ya ko wei ka signboard ka ba he ba ka signboard jong ko wei ka concert ha ka ba uwan uwei unong tem uba krau ba jong ta ka ri jong ki but wood ulei ban mare sya kata ka jaka ka bakin sa pelong ya ka concert
berkat ba uni unong tem uba pa unambha umi nagakali jengu udang ye keren bar kita ki pajba bar kita ki fan jengu hata kapor don ki ba ai daki kopi ba un sign ya ka autograph jengu don ki ba ai daki tiar gitar bar kum ta ter Henry uni ukhana ulong ukhana uba shalak bah urung napdeng jong kita ki biru ki babon bar utur hak maddu bar uperta ya ka kerteng jong uni unong tem uba pa unambha bar haba uni unong tem uba pa unambha uyo iya utau khana usen eyo baruang yu ke ngan laban le na panta jampi bat hagata kapor uni ukhana uai ya ka t-shirt ka ba shondor tang $10 tangka ba un sign ya ka autograph jango bar klempen slam uni unong tem uni unong ruai ula sign ya ka autograph jango hagata ka t-shirt bar klempen slam shoe uni ukhana ulik par saha entrance ka jaka baki biru kenrung pan page ya kata ka concert hagata ka janmit mat ulas tang ban perta ulas tang ban terwadi ya kata ka t-shirt don uwe ubri ubade ufan jong uta unong tem ba pau namba umut ban thet ya kata ka t-shirt hakador $4 Henry hakata ka juko por one part sa uwe open queue ya kador naga arspa open queue $4 bat hakata ka por one part sa kiwe kinang pen queue shushu ya kador jong kata ka t-shirt kabadon ka signature lene ka autograph jong uta unong tem uba pau namba bat hakabak haddu uni khana ulala bandi ya kane ka t-shirt hakador $1,000 bar kane ka chingit ho khana kade ka jingit ho khana ka bajia shisha jong uwe ubru uba pau namba jong ka ri America unong ile kai basketball uba pau namba habaro ka wai ka perthei u Michael B Jordan bar kane ka jingit ho khana ka ai yang ya ka jings nang ka bakrau ha ka jingim jungi ba man la kisngi ki jing ken wan ha ka jingim jungi ka shong happy ka shong hanga kumnongin pediang ya kani ki jing ki ba wan ha ka jingim jungi bat kumnongi la ban wat ya ka lat ya ka linti bangin solve ya kani ki jing ha ka jingim jungi bat ngin long ka nuksa ka babaha nak benta jong ki we bat shwa bangan pungkut ya kani ki video janga mentagasngi na shukwa ban yo thu ipi ba la ri kwa ban yo ya ka jing hikai ha ka jing de bar ka khatin jong play phila ban check ya ka link jong ko we ka channel ka bakar teng jing shai hakba ngan ai pi ya ka jing hikai ha ka jing de bar ka khatin jong play bar kumnongin roy kumnongin san ha ka jingim ka bakan jaman sim barsachisin hashwa bangan pungkut ya kan di video jangan mendakasi ngakwa ban ong biang kumbang ajo man lagi por tolong pi kan nuksa ka babahan nak penta jengwe ngin second do pi hagawi par ki video tat hadu kat por bye bye stay safe